This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kaseng New Trap Youth Council HYC but Confederation of Riboy People Corp Hakalama jong Confederation of Meghalaya Social Organizations Komso Hakalaipo Trik Ujilio Arajar Pesan Kilahir Shaka Kerdop Kendra Barjela Kebadana Bernihat Pansaki Dalaki jong Kikmat Ikirukom Kendra Minder Bat Barjela Kiburung Bat Wan Lingba Kikali Kamai Kanika Kerdop Nakapor Kapor Kadegaba Jusha Keno Pakam Dega Kerdop Kebala Pan Ay Kajing Syakri Kebapura Namar Kikali Kibaket Kibarjela Kila banyak laj na ketika kerdam. Ya ke kenhun ke komso la yalam do presiden ke HYC ubalong ru chairman ke komso ba Roy Kupar Sendrem. Bat kumjo working president ke kop ba Pateng Mersing ringkat kino yalam bat kita khot na kita ki arseng. Hapa keren sekilat patai kubor hadian ke jing tendra kumbakatu ke nepor. Na kaliang ba Roy Kupar la pentip ha ke jing lek jongki kila lap ya ke jing bombet pembiang ke jaka kendra bat banong. Ba ke jing irap kita khot ke komso la yok ban penpai bun pongut ki barjela ki bombiang ki kot kisla. Saman lo, berapa saman? Beli lagi, atau lagi. Rok. Itu pun tadi di borong beli. Yang lang le. Kami di mana semua kita? Cuba puluh tinggal em lek. Kuli kata yang tu aku ya. Uang. Habis kontrol dah ambil kita ya apa ya dulu. Ayo mbak, betul betul. दो फोन दे दो तो चेकिंग हो रहा है यहाँ पर ना दो आदमी का बनाना है मेरा तो बना हुआ है ना Kau jangan be. Saya bisa. Kau jangan. Hakani kasngi hadir mengilapoi hakani ka jaka manta kasngi ngilayo banpet ya karukom trikam jong kini ki staff ki badan jong kani ka infiltration check ge ka badan hang ni hot hakajing pet ka jongi kum ka kenhun ngi yoi bat ngilap bentang benta kasngi ru ya ki babun ki bri ki bapersang bandrung syaka jala krem ki kot kisla ki babiang hakani kasngi menta kasngi kum ba arpo lai pungut ki bri ngilalam Bakim don ya kikot kislai kita ki ID ki babiang ki bakin wan menrung caka celah ka congi. Andalah keli pertu eki ki om bakin wan banwat kamwat jam.
lani kinwan ban wan kai Henry Kim don pat ya ka kot kasla tang ya ka ID proof ru ban proof lani ban pentik na bau dei unong India tikini ki kin bu jingma yang ngi kum ka jala hi bro koi bat ngi ka lengba ka jingwan ka jongi menta ka singi lap ru baga sorkar jala kala shnai ka to ka anya ka benta ki migrant laborers ka bakiong ka bala shna da du snam arja arfo ka bala keren syai ba kini ki brio na ka wei pat ki jala ha ba ki wan ban tray belah kani ka jala ka jongi ki hak ban register ya la dia kajing register ka jongki umut kan penting kenapa kidai ki beri ki bawan na kanu ka jala kin tray ha kanu ka jaka kin tray bad unu tray bad onda ki ladep ka kata kajing tray ka jongki ki lek phaino cha ka jala ka baki ki don nek belengo kalong ba onda ngi poi ha kani ka jaka menta ka singi lap ya shibun ki beri ki bawan hang ni tang da kata ka acknowledgement slip ka baki kau mat kadik ki ba shupen I ba ki ladep ban apply ya ka registration card ndrai omsem la verify ya ki da ka labor department kibabon kibakum kita gibri yung ilap hakani kasi upamanta tikani kaanhi ka kren da ka basay haki jinglek krenra ki jongi na kuwi ka jaka sikwi ka jaka haka jingya kendu jongi ya ki labor inspector jong ki jaka ki ba fair ki ba ki pet ni maki na kalyang jong labor department ki la kren da ka basay ba ubriu habawan ban belang ni uday ban yo registration card kaba apply kam siam la aibor yu batang shu apply kam siam la aibor yu ba unrung lani unwan ban bela udah banyo registration card rei haka jingya kren haka jingya sotu ka jongi menta kalong babun hi kini gibreu namar kumba kalong hi kani kathan nadu na jorabat sa kani galenti ka badang ni po berni ngilap babun ki jaka ki ba piseu san pau ka piseu shispa ka pila yo kata acknowledgement slip ikini ki ru ki bu jingma namar ba mtep kat bompat verify ya ka antecedent la ni ka jing ya kata ka jinglong jingman jong ni ubri wan na unlet che kumnu ulala bandrung chang ni ka jala ka jong i banlet kum kita kinong bela ti ngilalap ya shibun ki jing duna hakani ka jaka kum bakalong mentasi kawai ka jing don jong kani ka anti infiltration check gate ka jaka ka location kamlong feasible na ka bataman check ya ki brio bad iki kali ki balet bawan ka jingret jong ka surok bakumta ter lada bat kali hang ni kala blok lut ya kani ka surok bro kawai tengah so ba bat hindi tang katangi labru ba wat ki staff ki badon haka ki bala sya posting haka ni ka anti ka check gate ki duna sa bapalat lada ki brio lada kani ka anti infil check gate ka hak bantri kam kat kum ka mandate ka jongka ka mut ba arf saw kanta pihak man duty kani ka jaka nga ngisngo ba kini ki hinriu ban nyotli ki infil check gate ki badon ka jala ki di bandon ya ka manpower ka babiang ka sorkar kam dei banbu tang banbu kum ka free mi kini ki jaka lada kamla ban ai ka service ka ba tikna kabakidai banyo tinging so nakalayang do kanuhon ban kentu ya ka sorkar ba wat nombu ya ki anti infiltration check gate kum kita ki frame ki benomla ban trikam haba fibu ikini ki check gate kidi ban buru bat ka manpower ka babiang kabala ban trikam round the clock lan arf saw kenta ka sisngi kana begini ki bri ki batmu bandrung ka jala ka jongi ki ba long doubtful ka citizenship ka jongki onla ban bat lengba kini ki jaka tingilap ru ba kibabun hi ki bri ki bawan hakani ka jaka ki wan be da kata kajing ban ong lan ban penpau bagi dai kita ki tourist ho ngi so thu bangin nom pentut ya kale kawan jong ki tourist ki nong wan jungok kai perthai rei ki bri pat namar bakam don ka sistem ka bala ban tem unu tourist bat unu nong wan bela ka pendeko no ya ka kom trikam jong kani anti infiltration check gate kumba kalong mentang yu I baka sarkar ka ong ba ka tourist department ka tourism department kan register ya baru ki tourist ki bawan ka labor department kala adon la ka jong ka an ka boong ban register ya baru ki laborers ki bawan rung sang ni ka jala ka jongi ka police department ka don ya ka anti infiltration directorate ka jong ka badon la ka jong ka bor ngingis ngo ba ka por kala day ba kini ki department ki ba fair jong ka sarkar jala ki ban coordinate ki ban don ka jing ya trailang ki ban pass ki information na kawi ki department siya kawai pat kanang ba lada ubri uwan komutores kidi bandon ka jingyate bat ka anti infiltration check gate kidi bandon ka jingyate bat ka tourism bat ka labor department bantep unu tourist bat unu nongwan unu tau nongwan bela bat bantep ru unu ubri ubarung chang ni ka jala ka jongi ubolong doubtful tinging so baka por kala day bangin sabu na kalyang jok komso ya kajinglap ki jongi menta kasing yang ni kajakal ang baka jingwan di tang hang ni kumang OIP habaro ki anti infiltration check gate ki badon hakajela hibro koi kani kamdi tang kajingwan ka jongi ka basisngi ngin bu dia ni kani kam ban penting na ba kum bakalong mentang idon ni kini ki anti infil check gate ki di bantri kam kat kum mandate ya kabala aibor ki kimdei ban shu penkut tang ka baki yang ngasurok ban shu
kawe ekti ki kali de ki deru ban pendep hok ila ka jong ka kamram te khnang ba kani ka jing tri kampat banom long kata ka jingwet iki tourist banom long ka jingwet ya kita gi bushwan kai aso ba ka tourism department ka labor department ka police department bat ka directorate of infiltration ki de bandan ka jing so tho jingmut hapring jongki namar bala ningi keren ya ka labor ki ong ba kimla ban tri kam tang ka acknowledgement slip de ka jong so tho ka jongi ka long ba ki anti infil check gate paki ailat ya ki bikin rong sa kajala ka jongi la de ki wan ratang ya katuka acknowledgement slip te kani ka pen i ba kamdon kata ka jingi trelang hapring ka labor bat kini ki directorate jong infiltration ndai tang kata ki anti infil kini ki directorate jong anti infiltration ki don ru ya kita ki flying ki squad ki jongki ki ba fair ki batrekam la kalong asyolong bat hakiwi ki jaka makir ki dai bandan makani hang ni ka dai tang ka check gate ka bakin check kat nutli kila ban check hang ni kan kimbun ru ki ban lat nang ni ngitep nama ka surok ka ga berit kimla ban bat men step kimla ban bat men ski kimla ban bat than ni ka surok ban blok yang surok nama kan thut saya kalik kawan jang ki wei tengang so ba kini ki badan hapo sor shlong ki badan ha ki jaka ga fair ya ban syem ya ka ji klip bam dei tang ka infiltration wat ke labor department ruk ha ban pendap ya la ka jong kamram kini ki beri ki bawan lembak acknowledgement slip ki di menlet syaki construction site ki ba fair syaki jaka bala ki ba fair ba penting na bagi di ban yo ya ka registration card but ka tourism department ru kari bandan ya kata ka dedicated website ilani ka jaka ka jongki ka ban register kita ki tourist but di bentuk ru lada ki wan kum ki tourist kin sa kan usngi la kita ki tourist kila let phai ne am namar uban sim kabu haka kerteng jong ki tourist banwan rung chang ni ka jala ka jongi dak giwei pat ki jingmut ti nakaleng jong ka kenhun kum ka komsu hang ni apo riboy ngidon ka confederation of riboy people bat ka HYC Nilawan yang ni jaka bat kiwei pat ki perlok ki badan hajan hills ki lale la ka jong ka kamram bat hadin mengilayo kini ki report ki ba fair na ki jaka ki ba fair ngin sa submit ya ki jingdawa ki jongi ya ki jing ai jingmut ki jongi sa ka sarkar na kabantaban penha bat ban pentri ka ban penti kena baka kini ki infil check gate ki jongi ki badan hakeleng ga jaka kin tri kam kat kum ga mandate jong ka anya ka bala pen ku bor iki halor ke jingkeli ke ka bakidan ban ong halor ke ni ke jinglong jingman nakaliang ba roi kupar loong bakalalong ka badun kam baka sarkar kade ban yo ban pentri kam no ka inaline permit ILP hak bay day pat baka an Meghalaya Resident Security and Safety Act MRSSA ulong baka te ka an MRSSA arja khan riau kalong ka an ka baklem beniat namar kam biang ki kot indon ki batel kam ni ke jingrong kertep ki barjala bat ki mender Henry lada pentri kam ya ka MRSSA arjar arpo namar haka ki don ki kendon ki badon hapo ka LP ki bate bat perking na do kinong lenyong wan kinong balas ngi ki bade na syabar jong jela kum ka kenhun ka wei ni ki jingdawa ki ba khmat do jong ka komsu ka dei ban pentri kam ka LP bar hakum ka ni ka por lamba ka jingwan ga jong ki ni ki infil check gate ki ba fair ngiyo i ba ki brieu ki yo ban rong lan sang ni ka jala ka jong bat ka por kala dei ya ka sarkar Meghalaya kumju ru ya ka sarkar India ban pentri kam ya ka LP mardor kani ka jala ka jongi balengi ong kumta laringi pet ya kiwi ki jala ka tan chatel ami ngipet ya ka Arunachal Pradesh ngipet ya ka Mizoram ya ka Manipur ngipet ya ka Nagaland barok khat kila adon lagi ki an ki bala man tela kam ya ka jingrung jong ki brio sa ki jala ki jong ki lengba kani ki jingja ka baja kini ki ski ka mo ka baja lengba ka Pakistan bat ka Bangladesh ba kumta ter niyo jingtep ba kiwi ki jala ki pelong ya ka jing talasi la ni jing khanra kini ki Bangladeshi ki barong illegal ka Assam le kanang penjur syuk ban khanra ka jingkeli kalong ba kini ki beriu la da ki sya khanra na po Assam kinle che ka ba jantam bat ka ba soktam ya ki kande sya kani ka jala ka sungi bat kani ka jala ka jungi lengba ka jingka lengba kita ki lat kamai la kalong kum kinong bela ba kum ni ter kin yo bandrung sya kani ka jala pu jungi bat katakan bu jing yangi kum ka beriu bat ya ka jala hi bro koi tenakaliang jong ka kenhun hi ngisngo ba ka sarkar kala dei ka por ya ka bakandon yakian kum KLP khnang ban penting na ba ubri ubawan sa kani gajala ka jongi umde banwan long kum taw nong shoks nong bupura bat kamtam ban penting na ba kibri ki bawan na kiwi gajala ki bashabe na kiwi gajala kimde ban yosuk bandrung hakani gajala ka jongi Shusho ba roi kupar la pentep ba kani gajing khandra barjala kamde kabla le anti infiltration check gate ka ba bernihat ndai la khandra ru shikibe ki khardap kum harilum garo pat harilum jantia
Penararamkan. Kirba आगे वाला का हो गया itu hanya đi check out आप लोग का आईडी कार्ड दे है ये सब राउंड है और नहीं है Pi nakaliang kajongi na do kabasdang nila ada keren na kabasay ba ladangi ya keren MRSSI arja khandriyo kanikaan ke bomdan benyan umdan kendon hapo jong ka MRSSI arja khandriyo kabakren syapang ka influx kabakren syapang ka jingrung jingmi jong brio ka MRSSI ka day tangkaan ka ban register yo nong sangwai lada pipuli bhai ka MRSSI arja khandriyo ka day tangkaan ka ban register yo brio ubawan rung hakani ka jala ubawan song sinong kum kinong sangwai ka umot ka kasiru lado ulay sangwai na po nong stone hasya silong uhap ban register po ka MRSSI arja khandriyo kamdon jinga per namar omdan kentin balatwa ban check lane ban regulate ya ka influx kata ka jinga per kaba khmat do rei ni na kaliang do kendua na do ka basdang yung lada pikwa ban pentri kami ka MRSSI arja arpo namar arja arpo kila don ki kendon jo ka LP ya ki balabso ha katu ka amendment ak arja arpo de lada pia keren mentahi arja jong ka arja khandriyo kalong ke ke bangim la ban pediang ya ka MRSSI hi onom la ban pentri kamkum kata kaan ka ban khanglat ya ka jingrung jong brio namar ba lada piken mau kani ka facilitation center ka badan hang tiap umling kipli ya katu hak kerteng jong ka MRSSI arja khandriyo nejayu ya katu syakang anu haikut bale syakang haikut namar bo omdan kendon de ban tho hapo ja ka MRSSI arja khandriyo ba pila ban cek ya ka jingrung jingmi jong brio nabar ka jela syakani ka jela ka jongi tinging yong balada pikwa ban pentri kam ban cek lane ban regulate ya ka jingrung jong brio pide menteri kam da ka ILP ka badoi kaan ka bala ban regulate ya ka jingrung jingmi jong brio syakani ka jela ka jongi lada fi pendon kami ke MRSSI arja arpo gumengiong namar kadekaan ya kaba ngilapet ngado kabasdang ngila don bentah kaban pet ya kanekaan kilada bandrung lut ki kendon jong ka ILP itu ka kata ri ka jinge keren jong ka komsu nado kabasdang ti lada ki wanra hi da kata ke MRSSI arja arpo ya kaba ka state assembly kala ada ban pas kala pha ho governor de governor bla pha sa ka union home ministry kaba kadang sakut sa adu mentah ngimtip ka ja ayu ya kata ngila ada keren da kabasang yong lada ka central kamla ban ayangi ka LP ayangi ka MRSSI arja arpo namar hangtu la de bantu sya ki kendon jong ka LP Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya